To nga ainguh biang ïa U Blei ba ha kane ka sngi ngan lah ban wanrah biang ïa kane ka jinghikai, kaba mynta ka sngi pat ngan ai ïa kane ka jinghikai da kaba nga ai kyrteng, kumno ngin jop ïa ka jingshukor. Nga la kren shaphang ka jingshukor, hynrei hangne ngan kren mynta ka sngi, kumno pat ba ngi lah ban jop ïa kane ka jingshukor. Ka long kaba donkam haduh katta katta ban pyntip sha phi, ban hikai, ban ïathuh shaphang ka jingshukor. Namar ynda haba phi tip ïa ka jingshukor phi sngewthuh kumno ka long. Te namar ngam lah ngan pynjrong sah ïa kane ka jinghikai ha ka jingïadei bad ka jingshukor, hynrei katto katne nga la pyni. Bad ha kane ka jinghikai jong nga pat kaba ngan sdang nangne shakhmat, nga kwah pat ban ïarap da kaba nga hikai pat kumno ngin lah ban jop ïa ki jingshukor kiba hajar jait ki jong u Soitan. Namar kumba nga la dep kren ba ngi im ha ka ïa jong ka jingshukor, U Blei u khlem buh ïa ngi ha ka jaka kaba ngin shah shukor. U Blei u la ai ha ngi ïa kiei kiei kiba khraw ba ngin ym poi ha ka jaka kaba ngin shah rem, shah shet kylla, shah shukor ha u Soitan. U Blei u la ai ha ngi ïa kiei kiei kiba kordor ha kane ka pyrthei. Bad nga da kwah mynta ka sngi ba haba nga hikai ïa kane, ba phin shim khia ban sngap bha ïa kane ka jinghikai. Nga ju kyntu ruh ïa ki briew barabor ba nga kren, la ka long ha kane ka voice message kaba nga ai, lane ka long ha ka YouTube channel kaba nga ai ka video, ne ha ki online service. Lada phi sngap ïa ki jingkren kiba nga kren nangne, nga kwah ba phin da shong pynshong nongrim. Bad kata ka dei ba ngam kwah satia ba ngan kren ïa kiei kiei kiba shabar na ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba ar, nga kwah haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, sdang ban sngewthuh ïa ka jingjylliew kaba don hapoh jong ka. Wat shu pule, wat shu sngap shi kyntien kumto. Da sngap haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad da pule ïa ka ktien ka jong U Trai, wat shu sngap kulmar kumto. Hynrei da shong, da pynleit jingmut, la kata kaba nga kren ka dei ne em. Namar phin ym ngat ha ka jaka jong ka jingshah shukor. Phin ym ngat ha ka mynsiem jong ka jingbakla kaban ïalam bakla ïa ka jingim jong phi, lada phi sngap ïa kaei kaba ngi kren na ka ktien ka jong U Blei. Te kaba nga kwah ngan pyni mynta ka sngi ïa kawei na ki nongrim kiba ha khlieh tam, kiba long, kiba dei ka nongrim ïa ka jingngeit jong ngi. Kumno ngin lah ban jop ïa ka jingshukor? Ka point kaba ngin ïakren ha kane ka jinghikai mynta ka step ka dei tang kane kawei. Dei tang lada ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumno ngin lah ban jop ïa ka jingshukor? Lane ha kiwei ki kyntien, kumno ngin lah ban lait na ka jingshukor, ba ngin ym shah shukor? Dei sa tang lada ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingbym don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim, ka jingbym shai bad ka jingbym sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long ka jaka kaba matam ïa ka jingngeit Khristan ha kine ki sngi kiba khatduh. Nga ïohi da la ka jong ka khmat, nga ïohsngew da la ki shkor, nga ïakynduh man la ka por, bad nga ïohi ïa ka jinglong mynsiem jong kiba bun. Nga ngeit ngan ong beit kumba nga ïohi, ba wat ki briew kiba smat ban leit jingïaseng, wat ki briew kiba sngewtynnat ïa ka ban shakri ïa U Blei, kiba don shisha ka dohnud ban shakri ïa U Trai. Hynrei kham bun nga ïohi ki don ki briew ki bym da shim khia ha ka jingïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Ngi sngewtynnat ban ïa rwai, Ngi sngewtynnat ban sngap ïa ki jinghikai ktien Blei na ki briew ki jong U Blei. Ngi sngewtynnat ban ïaleit jingïaseng na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ngi sngewtynnat ban ïamane, ngi sngewtynnat ban ïaduwai. Ngi sngewtynnat ban shong ha ka jaka jong ka presence ka jong U Blei, ban shong ha ka jingpynshlur. Ngi sngewtynnat, ngi sngewtynnat ban ïabeh ïa ki kambah, ïa ki jingpynkhiah, ïa ki dak, ïa ki jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewtynnat, nga ïohi ïa kane, ngi sngewtynnat, ngi sngew shitrhem ïa kata, hynrei tang khyndiat ngi don ki briew kiba ïeit shisha ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kiba da pule, kiba da ngam jylliew, kiba da sngewthuh, kiba da shai ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi duna ki briew kiba kumta. Bad kata ka dei ka jinglong Khristan kaba syier, kaba ym shngaiñ, kaba don jingartatien ruh. Namar ïa ka jingshukor hi, wat U Jisu u la dep ong, u ong, wat ïa kiba la jied ruh yn shukor. Ka Baibl ka ong, ki sngi kiba khatduh kan ym jia lymda ka jia shuwa ka jingphai dien. Balei ka Baibl ka kren kumta? Namar ki briew kin ym treh ban shahshkor ïa ki jinghikai kiba dei. Kin ym treh ban pynshitom ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Kin ym sngewtynnat ban tip ïa ki jingshisha na ka ktien ka jong. Na kata ka daw nga kren ha kane ka por, kumno ngin jop ïa ka jingshukor? Kaba nyngkong ka dei tang da ka ktien ka jong U Blei. Phin ym jop ïa ka jingshukor da kaei kaei ruh. Phin ym lah ban sngewthuh ruh. Phin ym lah tang ban shu sngap, hynrei ba phi dei ban da tip ruh ïa ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Te ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba ka donkam katta katta ïa ngi ba ngin don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim. Phin da pule na ka Baibl, ha ka kitab Salm, ka lynnong kaba 119. Ka dei kaba u nongrwai Salm u thoh beit tang shaphang ka ktien ka jong U Blei baroh kawei. Ka dei ka Salm kaba jrong tam. Hynrei ngan pule ïa phi khyndiat ïa ka jingthoh nangne kaba ong kumne. Ha kane ka Salm kaba 119, na ka dkhot kaba 97 ter ter ka ong ïa kine ki ktien. Sngap, ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumne. Nga kwah phin da sngap ha u pule, u ong kumne. A katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me, ka long ka jingpyrkhat jong nga baroh shi sngi. Phi, haba nga pyndonkam, haba ka Baibl ka pyndonkam ka ktien aiñ, ka ong ka hukum, ka ong ki jingphla, ka kren shaphang ka ktien ka jong U Blei. Wat leit bakla ïa kata, ka kren shaphang ka ktien jong U Blei. A katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me, ka long ka jingpyrkhat jong nga baroh shi sngi. Ki hukum jong me ki pynlong kham stad ïa nga ban ïa ki nongshun jong nga, naba ki ïadon bad nga ha la ka sngi. Ka kham khraw ka jingshemphang jong nga ban ïa ka jong ki nonghikai jong nga baroh, naba ki jingphla jong me ki long ka jingpyrkhat jong nga. Nga kham shemphang ma nga ban ïa ki tymmen, naba nga la sumar ïa ki hukum ki jong me. Nga la khang ïa la ki kjat na ki lynti basniew baroh, khnang ba ngan sumar ïa ka ktien jong me. Phi, kaba mut ba lada phi pule ïa kine ki ktien, u nongrwai Salm hangne u ong ïa kine ki ktien, u ong, nga la khang ïa la ki kjat na ka lynti basniew baroh, khnang ba ngan sumar ïa ka ktien jong me. Phi, kaba mut ba haba u nongrwai Salm u kren ïa kane, u ong, nga la ïeit ïa ka aiñ ka jong me, ka mut nga ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Lehse ha kane ka por ba u thoh ïa kane ka Salm, kam pat don kane ka Baibl. Ka dang don tang ka Torah ha katu ka por. Haduh katno u ïeit ban pule katu ka Torah. Bad kane ka Baibl kaba ngi ïoh ma ngi mynta, ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei ba ngi ïoh ha la ka kti ban pule lut ïa ka, bad Testament Barim bad ka Testament kaba Thymmai. Phi, ngi donkam ïa kane ka ktien ba ong, a katno nga ïeit ïa ka ktien ka jong me. Ka long ka jingpyrkhat jong nga baroh shi sngi. Phi, u sa hikai ne u ong, ki hukum jong me, ka mut ka ktien ka jong U Blei, ki pynlong kham stad ïa nga ban ïa ki nongshun jong nga, naba ki ïadon bad nga ha la ka sngi. Na kata ka daw phi, lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim, phin kham stad ma phi ban ïa u Soitan. Phin kham shai ma phi ban ïa ki briew kiba stad ha kane ka pyrthei, ha ka jingstad pyrthei. Phin kham jop ma phi ha ka jingïaid lynti. Ynda haba phi pynwandur ïa ka jingïaid lynti jong phi, ynda haba phi pynshong nongrim ïa ka jingkren, ïa ka jingïaid, ïa ka jingim, ïa ka jingngeit, ïa ka jing, mo, ïa ka jingita kaba phi ïashem. Haba phi nang ban pynshong nongrim ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ba kata ka dei kaba kordor palat ha ka jingïaid lynti. Phin ïohi ba kata ka dei kaba khraw palat ha ka jingshakri Blei. Namar kata kan ïarap ïa phi ba phin jop ha kiei kiei baroh. Bad khamtam eh phin jop ïa u Soitan uba mut ban shukor ïa ka jingim jong phi. Nga ïohi ïa kane, nga ïohi ïa kane ka jingshisha. Ngan kren biang ïa kane namar nga sngewkhia ïa kane. Phi, nga ïohi ba ki briew ki pynlong ïa ka jingshakri Blei tang kum ka kam niam kam rukom. Ïa ka Baibl ngi shu buh ha ïing, ngi shu buh ha kyndong, bad ngim da kham pule ka. Ki don ki briew kiba nga ïohi ki bym tip ei ei ruh em ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki don ki briew kiba nga ïohi ki bym sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Kiba ynda haba ka mih ka jingjia kiba har rukom ha kane ka pyrthei, ngi ïa mareh, ngi ïa khih jingmut, ngi ïa kulmar, ngi ïa long panic. Namar tang kawei, ngim don nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Phi i, na kata ka daw, lada phi pule ïa ka Baibl, phin ïohi ba U Jisu haba u kren ïa kane, u ong kumne, sngap ngan da pule ïa kane ka ktien. Phi i, u ong kumne na kane ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 24. U ong kumno, mano mano baroh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga, bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew uba stad, uba tei ïa ka ïing jong u ha lor u mawsiang. U briew uba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei katkum ka jingong jong U Jisu, uba pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei, uba sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, la pynïasyriem da U Jisu kum u briew uba stad, uba tei ïa ka ïing jong u halor jong u mawsiang. Kaba mut ba katu ka jinglong mynsiem jong u, katu ka jingngeit jong u, ka long thik kum u briew tei ïa ka ïing halor jong ka nongrim kaba skhem. Phi i, na kata ka daw phi dei ban sngewthuh bha ïa kine ki kyntien ba U Jisu u kren. U ong te u slap u hap, bad ki wah ki shlei, bad ki er ki ïabeh, bad ki shoh ïa kata ka ïing. Te kam shym la kyllon noh, naba la pynshong nongrim ïa ka halor jong u mawsiang. Hynrei mano mano baroh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga bad u bym leh ïa ki, yn tharai u kum u briew uba bieit, uba tei ïa ka ïing jong u halor jong u shyiap. U slap u hap, bad ki wah ki shlei, bad ki um, ki lyer ki ïabeh, bad ki ïashoh ïa kata ka ïing, te ka kyllon bad ka jingkyllon jong ka ka long kaba khraw. Phi, la wanrah hangne ki ar jait ki briew. Kine ki ar jait ki briew ne ki dei, baroh ar ki dei kiba ïohsngew ktien ka jong U Blei. Hynrei baroh ar ki don ka jingïapher, namar uba nyngkong u dei uba leh ïa ka ktien ka jong U Blei, bad uba ar u dei uba bym pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka jingleh ka mut kumno, phi tip, kane kaba pyntreikam ka mut haba ngi ïohsngew, ngi donkam ban leit sha ïing ban pule bha ïa ka. Ngi dei ban leit ban pule ban peit la ka dei ne em. Ngi dei ban da leh ïa ka, ngi dei ban da pyntreikam, ban da ngeit ïa ka, ban da leh ïa ka, ban da im katkum ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai. Une uwei uba ïohsngew, u ïohsngew te u ïohsngew. Nga sa ong ïa phi ba nga la kren mynne ba ki don ki briew kiba leit sha ki jingïaseng ki ïohsngew te. Ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Tang ba kim da shim khia, kim da pynleit jingmut ïa ka ban da wan ha ïing, ban da pule biang ïa kato, ban pyrkhat ïa kato, ban puson ïa kato, bad ban wad ïa ka jingthoh, bad ban da tip ba kato ka lynnong ka ong kumta, kaba kan da pynshai, ka mut aïu. Ym don kumta, bad na kata ka daw U Jisu u ong ne, u briew baroh uba ïohsngew bad u bym leh u long kum u briew uba bieit, uba tei ka ïing jong u halor jong u shyiap. Ba haba ka eriong ka wan, ki wah ki shlei, ka eriong ka beh, ka jingkyllon jong ka ka long kaba khraw. Phi i, kane ka dei ka nongrim kaba U Jisu u kren. Ba ngi dei ban sngewthuh, ba ngi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ban da ngam jylliew, ngi dei ban da sngewthied ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ban da shai ïa kito ki nongrim kiba la thoh, ba ngim dei ban shu long na sla, ban shu ngeit kulmar. Phi ïohi kaba eh haduh katta katta kine ki sngi. Ba ki briew haba kim tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ki don ha ka jaka kaba ki shah shukor, ha ka jaka kaba kim dei ban shah shukor. Nga kren ïa kane da ka jingsngewthuh, da ka jingïohi jong nga. Phi, ïa kine ki sngi ki don ki jinghikai kiba wan na kylleng. Ki don ki briew kiba nga dang shu ïohsngew, kiba la shakri ïa U Blei, kiba tip, kiba don ïa lade ha ka jaka kaba eh, ka ban ka jingduk ka jingkyrduh ïa ka jingim jong ki. Ban da ka ban ka jingduk ka jingkyrduh ki pyrshang ban duwai, ki phah duwai ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei. Hynrei ki khlem ïohi ka jingkyrkhu. Don da kiwei pat ki jinghikai kiba wan, kiba len noh ïa U Jisu ba u long U Khun jong U Blei, kiba len ba U Jisu u dei U Blei, kiba wan ban pyni beit ba U Blei u dei tang U Blei Jehobah. Bad haba ki leit ban kren, bad haba ki hikai ïa ki, ki ïarap ïa ki ban ai ïa ki ki jingïarap hapdeng jong ka jingduk ka jingkyrduh. Ki pynïarap ïa ka ïing ka sem, wanrah ka bam ka dih, ai ka pisa ka tyngka. Phin ïohi ba kata ka dei ka jingshukor kaba shyrkhei ba kito ki briew ki peit noh ïa ka jingkyrkhu, ki ïohi noh ïa kato, kim tip ïa ka ktien ka jong U Blei, lyndet noh wat kat ïa U Jisu Khrist ba u dei U Blei. Ym ngeit shuh ba U Jisu u dei U Blei. Ngeit ïa uta, ïa kata ka jinghikai kaba ong ba don tang uwei U Blei, ym don satia U Blei Mynsiem, U Blei U Khun. Baroh ngeit beit tang kata bad namar ka daw jong ka jingjynjar bad ka jingeh, ha bym don syndon sa ka ktien ka jong U Blei, ha bym sngewthuh ïa ki nongrim, ynda wan ki jinghikai kiba nabar, ki long kum ki umsaw, ki long ki wah, ki long ki eriong kaba beh kyrthep, ka rah beit bak, bad phim don jaka ban ïeng, bad phi poi ka jaka jong ka jingshah shukor. Kane ka dei ka por kaba eh haduh katta katta ba ki briew kim sngewthuh ïa ki nongrim, kim tip ïa ka ktien ka jong U Blei, kim da shai bha ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw nga wanrah ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi, kumno phin jop, ba phin jop ïa kane ka jingshukor ha kine ki sngi kiba khatduh. Ka dei beit ba phi dei ban shim khia, ban pule, ban tip bad ban ngam jylliew ha ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Phi, ka Baibl ka la kren shai, ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai hangne. U Jisu u da kren shai hangne. Phi, u ong ba u briew hi uba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei bad uba pyntreikam, ka mut uba pule, uba leh, uba kohnguh, uba pyrshang ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ban da sngewthuh, ban da shai kdar, uta u briew un ym lei lei lada ka wan ka umsaw. Un ym lei lei lada ka wan ka wah jong ka jingshukor, kan ym lah ban rat ïa ka jingngeit jong u, namar u don ha ka nongrim kaba skhem jong ka ktien ka jong U Blei. Ka long kaei kaei kaba sngewsih lada ngan shu kren ïa phi ha kane ka por, ba ha kane ka ri ka jong ngi kham bun ki briew kim treh satia ïa ka ban shong ha ka ban pule ka ktien ka jong U Blei bad ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi, ka Baibl ka la ong shai hangne, ka da kren shai hangne, ka ong kumne, to ngan da pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai. Sngap, ka ong ha ka shithi sha ki Hebru, sngap ngan pule ka shithi jong ki Hebru. Kane ka dei ka lynnong kaba lehse ka kham eh lada nga kren, ka kham sngew kumba ka khor. Hynrei ym dei ba ka khor, ka don ka jinghikai ne. Peit, u ong kumne ha ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 5, lada phi pule na ka dkhot kaba 11, u ong: Shaphang jong u, ngi don bun kiei kiei ban ong bad kiba eh ban batai, naba phi la jia long kiba lam kyllut. Namar haba la dei ïa phi ban long ki nonghikai haba khmih ïa ka por, phi donkam pynban ba uno uno un hikai ïa phi pat ïa ka jingsdang, ki tynrai ba nyngkong, ki oracle ka jong U Blei. Bad phi la jia long kiba donkam ïa ka dud, te ym ïa ka jingbam kaba eh. Namar uno uno uba ju bam tang ïa ka dud u long u bym shemphang ïa ka ktien ka hok, namar u long u khunlung. Hynrei ka jingbsa, ka jingbam kaba eh ka long ïa ki rangbah, kiba namar ka jingmlien ki don ïa la ka jingsngewthuh ba la pynmlien ban bishar ïa kaba bha ruh bad ïa kaba sniew. Uba la rangbah, ka mut uba sngewthuh ïa ka jingjylliew jong ka ktien ka jong U Blei, u lah ban bishar ïa kaba bha bad kaba sniew, un ym shah shukor. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka ktien. Ba ngin ym dei ban shu shakri ïa U Blei, ban shu leit jingïaseng, ban shu long sah kumjuh, ban shu ïaid. Nangta de phi ïohi ka jingshah shukor ka dei kane, ngan pyni ïa phi kawei. Kaba nyngkong, ngi ngeit kulmar. Ngeit kat shaba lah. Ngeit kat kaba ong u briew. Ngeit kat kaba jia ha ka jingim. Ngeit ïa ka jingphohsniew. Ngeit kulmar ïa ka jingphohsniew. Ngeit kulmar ïa ka jingpynpaw. Ngeit kulmar ïa ka jingong jong ki briew. Ngeit kat shaba lah, namar balei? Ym don ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka jingshah shukor kaba shyrkhei kaba ki briew ki kulmar kane ka sngi. Nga shait ïohsngew ki briew kiba shait wan sha nga ruh kiba plie, ngam pynrem ïa kane, hynrei nga kwah ba ngan kren beit da kaba shai. Ki don ki briew kiba nga ïohi kiba ngeit palat ïa ka jingphohsniew. Mynne mynmiet phohsniew da kawei, lashai phohsniew da kawei, lashisngi phohsniew da kawei, ha kawei ka taïew phohsniew da kawei, bad ki shu ngeit ba katu ka jingphohsniew ka dei beit kaba ai U Blei. Teng teng ngim sngewthuh ba ka donkam ïa ngi ba dei ban pynïaid ïa ka jingim jong ngi, ym dei da ka jingphohsniew. Ban pynïaid ïa ka jingim jong ngi dei da ka ktien ka jong U Blei. Wat shu ïaid ha suiñ. Namar ngi, U Blei u tip haba u ai ha ngi ïa ka ktien ka jong u. U tip ba ngin shah ïalam bakla. U tip ba ngin don ha ka jingshukor. U tip ba u Soitan un ïaleh ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw u ai ngi ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw u ai ngi kane ka Baibl. Ba haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, bad haba ngi tip ïa ki jingthoh kiba don hapoh jong ka, phin ïohi kata kan ïarap ïa phi ba phin ym shah ïalam bakla ha kiei kiei. Shu buh mynta phi phohsniew ba kan jia kiei kiei kaba sniew ha ka jingim. Hynrei lada phi pule pat ïa ka Baibl, phi tip ïa ka jingkular ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u kular ïa kiei kiei kiba khraw ïa ka jingim jong phi. Ïano phin ngeit? Phin ngeit ïa ka jingphohsniew jong phi, ne phin ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei? Phi, ka la poi ka por ïa nga ba nga dei ban kren kham eh ïa kane, ba ki briew ki dei ban ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei. Lada ka long kaba lah lei lei, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka ktien kaba nga kwah ba phin bat ha ka jingim jong phi. Nai burom te ïa nga, nai burom ïano ïano, nai burom briew palat, nai burom pastor, nai burom phadar, nai burom nongïalam, nai burom ïano ïano. Burom ïa ka ktien ka jong U Blei shuwa. Burom ïa ki briew kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei katkum ka ktien ka jong U Blei. Nai burom te ïa u briew ba shu kren ïa phi na ki jingsngew kiba bun. Nga la ju ïohsngew ïa ki briew ba ong, ynda ki la ïohsngew ïa ki jinghikai, ki la sngewtynnat, ki la pule ïa ka Baibl. Hynrei don mano mano ba ong kim long, wat leh kumta, wat leh kumta. La pyntieng ïa ki, la byrngem ïa ki. Ki poi noh sha ka jaka kaba kim treh shuh ban ïaid shakhmat ha ka lynti kaba dei, namar ba ki tieng ïano ïano, bad ba ki kohnguh ïano ïano, khlem kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga da sngew phylla ïa kane, nga da sngew lyngngoh ïa kane, ba ka don ka jingshukor kaba da ki phew phew snem ha ka ri ka jong ngi, kaba teng teng ngi khlem sngewthuh ïa kata ba ngi hap ha ka jingshukor. Ngam kren nangne ban pyrshah ïano ïano, ban pynrem ïano ïano, lane ban kdew kti ïano ïano. Hynrei kaba nga ïohi nga ka dei kaba ma katta katta ïa ki briew ba ki ïeng ha ka nongrim jong ki briew, ba ki khlem ïeng ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Phi, kaei kaba ka Baibl ka kren? Lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka don bor haduh katta. Ka ktien ka jong U Blei ban ïada ïa ngi na ka jingshukor. Kam don ka mynsiem bymman kaba lah ban shukor. Tang ngan pule ïa phi na ka shithi ka jong u Paul, map ïa nga, ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 4, ngan pule na ka dkhot kaba 12. Kane ka dkhot ka dei kaba bun ki briew ki tip, hynrei ngi khlem sngewthuh ïa ka jingmut jong ka. Ka ong kumne: Namar ka ktien U Blei ka long kaba im. Namar ka ktien U Blei ka long kaba im. Phi shem kumno ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim? Hato phi pule ka, ka long tang kum ka kot sha kiwei pat ki jait kot? Ka long tang kum ka newspaper kaba phi pule? Hato ka long tang ka kot niam? Ne phi shem ïa kane ka ktien jong U Blei ba ka long kaba im? Ka living word, ka ktien kaba im. Phi, lada phi sngewthuh ba ka Baibl ka dei ka ktien kaba im, kaba mut ba kane ka ktien ka jong U Blei, ynda haba phi pule ïa ka, ka kren sha ka jingim jong phi. Ka ong ei ei, ka im, ka kren. U ong namar ka ktien U Blei ka long kaba im. Kaba ar u ong kaba don bor. Kynmaw, ki mynsiem bymman kim lah ïa ka jingim jong phi. Namar ka ktien jong U Blei ka dei kaba im, kaba ar, ka dei kaba don bor. Kaba lah ban pynlong ïa phi ba phin don iktiar pyrshah ïa ki bor jingdum. Kaba lai u ong ka ktien jong U Blei ka dei kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam aliang suti. Kaba mut ka dei ka kynjah atiar kaba khlaiñ ïa ka kti ka jong u bangeit. Mutdur ka waitlam kaba long aliang suti, lada phi sei ïa ka bad phi shoot nep ïa ka, bad lada ka phyrnai ïa ka kti ka jong phi, mano ba nud ban tur sha phi? Mano te ba nud ban wan ban ïaleh pyrshah ïa phi? Lada ka ktien ka jong U Blei, ka waitlam aliang suti, ka don ha ka kti ka jong phi. Hynrei lada ka ktien ka jong U Blei kaba don ha ka jingim jong phi, ka don beit ha ka sop, don lei lei kiba buh ïa ka waitlam ban shu buh kai ha kamra shongkai. Ka ktien jong U Blei kam dei ka jaka buh kai, kam dei ka kot niam. Ka dei ka waitlam, ka dei kaba ngi dei ban sei ïa ka man la ka sngi. Ha ki jingïaleh kiba bun, ha ki jingshukor, ha ki jingshah shukor, ha ki jingïaleh jong ki jingeh kiba bun ha ki jingim. Kynmaw, u Soitan un ïaleh ïa ngi, hynrei un tieng ïa nga bad ïa phi lada ngi don ïa kane ka waitlam aliang suti, kaba long ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor. Phi pule kane u ong kaba kham, kaba lah ban, kaba pei haduh, kaba pynïakhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ki khleiñ shyieng ruh, kaba bishar ïa ka jingmut bad ïa ka jingthmu ka dohnud. Bym don ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat jong u, hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha ki khmat jong u, ha kiba ngi ïa donkam. Kane ka ktien ne phi tip ka mut lada phi don ka ktien ka jong U Blei, phi pule ka ktien ka jong U Blei, nyngkong eh kan ktah ïa ka jingim jong phi, kan pynshai ïa ka jingmut jong phi, kan pynshai ïa ka mynsiem jong phi, kan ngam sha kiba jylliew jong ka jinglong mynsiem jong phi, kan ïarap ïa phi nyngkong ba pynshai hangno phi bakla, hangno phi duna. Bad kaba ar, ka ïarap ba phin sngewthuh ïa kiei kiei kiba dei na U Blei bad kibym dei na U Blei. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka dkhot. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba pynïakhlad ïa ka jingim na ka mynsiem, na ki mat bad na ki khleiñ shyieng. Kane ka kren ba lyngba ka ktien ka jong U Blei phi lah ban sngewthuh lada u briew u wan sha phi u wan da ka jingmut, ne u wan da ka dohnud, ne u wan da kaba kum kano ka jait jinglong, namar phi lah phin bishar ïa kata dei tang da ka ktien ka jong U Blei. Nga kyrpad ïa phi ba phin sngap ïa kine ki jinghikai kiba nga kren. Namar ka ktien ka jong U Blei kaba ngan hikai ïa phi nangne shakhmat lei lei kan dei kaba kham donkam ba phin jop ïa ki jingshukor ha ka jingim. Ki dei kaba kham rieh, lehse kham donkam ruh ba phin da shai ïa kane ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Nga shu wanrah hangne khyndiat mynta ka sngi khnang ba phin sngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kaei kaba nga mut ban hikai nangne shakhmat. Ba phi dei ban sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka dei ma ka ka sharak ha ki lynti ïaid, ka jingshai ha ki lynti ïaid. Ka dei ka ktien ka jong U Blei ka dei ma ka kaba lah ban pynshai ïa ka jingim jong ngi, ba ngin ym shap ha ki thliew jong ka jingshah shukor, ba ngin ym liat ha ki trap jong u bymman, namar ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long ka sharak ïa ka lynti ïaid. Phi, da phi pule ïa ka Baibl, phin shem kumne na ka ktien ka jong U Blei. Sngap ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Namar phin da pule na kane ka ktien ka jong U Blei, phi lap ba nga dang shu dep kren ïa kane ha kine ki, ka voice message kaba nga dep. Ba pyni ïa phi ba U Jisu u don ha ka jingshah jingit 40 sngi 40 miet. Bad ynda u la dep ka jingshah jingit, hadien ba u la sngewthngan, ka wan ka bor jingdum la rah ïa ki sha kaba kynja mynsiem. Ka wan ka jingpynshoi, u mut ban shukor ïa U Jisu. Hynrei phi ïohi ba U Jisu u khlem jop ïa u Soitan, ngan ong shi ong ïa ka ktien. U khlem jop ïa kane ka buit ka jong u Soitan lane ka jingshukor ka jong u Soitan da ka jinglong Blei jong u, da kata ka jingdap mynsiem jong u, da kata ka jingpynsleh kaba u don. U jop ïa u Soitan dei da ka ktien ka jong U Blei kaba la pynsleh, kaba don bor ha ka jingim jong u. Phi pule hangne, u jop ïa u Soitan dei tang da ka ktien ka jong U Blei. Bad u Soitan um lah leh ei ei ïa U Jisu namar U Jisu u tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw ka shithi ka jong u Paul sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16 ka ong, ai ba ka ktien ka jong U Khrist kan shong kyrhai hapoh jong phi ha ka jingstad baroh. Ka dei ban shong kyrhai hapoh jong phi ha ka jingstad baroh. Phi, ka jingstad kaba U Blei u kren hangne ka dei ka jingstad jong ka ktien ka jong U Blei. Teng teng ngi kylla bieit ha ki bor jingdum. Teng teng ngi shah pynmatlah, shah pynthame, shah pynbieit ha ki mynsiem bymman, ha ki jingpynshukor kiba bun, namar ba ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohi kane ka jingshah pynbieit, ka jingshah pynbakla ka jong ki briew, ka dei beit tang kata ba ki briew kim don ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka donkam haduh katta katta ïa nga bad ïa phi ba ngin burom ïa kane kaba nga hikai, khamtam lei lei ba phin pule hi da lade ïa ka ktien ka jong U Trai. Ban ïai pule, ban sngap, ban shahshkor, ban leit sha ki jingïaseng, ban don ha ki Bible study kaba dei, ban ïoh ki jinghikai kiba katkum ka ktien ka jong U Blei, ka dei kaba donkam haduh katta katta. Nga ïohi don shibun ki briew kiba wan sha nga da ki phew phew snem, da ki bun ngut ki briew kiba wan sha nga, haba ki wan kylli jingkylli, haba ki don hapdeng ka jingeh, haba nga pyrshang ban ïasyllok ïa ki bad ban pyni ïa ki na ka ktien ka jong U Blei. Haduh katno ba nga ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka dei ka nongrim kaba skhem, kaba haba kito ki briew ki pdiang ïa kato ka nongrim, ki poi sha ka thong jong ka jingim. Wat ju ngeit ïa ki briew kiba advice ïa phi da ka jingstad jong ki. Wat ju pdiang eh ïa ka jingai jingmut kaba wan da ki experience jong ki briew. Nga kwah ba phin pdiang ïa ka jingai jingmut kaba don katkum ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Sngewtynnat ba ngan ong ïa phi kane ka ktien. Katkum kane ka Baibl, wat lada ngam ïoh shuh shibun ka por, hynrei nga shu kwah ba ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai. Ba phin ym shah shukor, sa pule ma phi ïa ka shithi ka jong u Ïoannis kaba u thoh ha ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong kaba 4. U kren shai ïa kane ka lynnong baroh kawei, da phi pule baroh kawei kane ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 6. Da phi pule hangne, u la kren shai ba ngin ym dei ban ngeit ïa ki mynsiem baroh, hynrei ban tynjuh ïit ïa kita ki mynsiem la ki long ne em na U Blei. Phi, naba shibun ki nongïathuhlypa kiba lamler ki la leit mih noh sha ka pyrthei. U la dep ong lypa naduh kane ka por. Te ha kano ka rukom phin lah ban tynjuh? Ha kano ka rukom phi lah ban tynjuh ïit ba kita ki briew ki dei kiba wan da ka bor jingdum ne kiba wan na U Blei? Ha kano ka rukom? Kaba nyngkong eh ngin sa ïa bteng ïa kane ka jinghikai. Kaba nyngkong te ka dei beit da ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Namar lada phi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban tip ïa ka jingkren jong ki briew, ïa ka jingshai kaba ki ïoh, phi ïoh na ki briew. Lada kam ïadei kata ka ktien ka jong U Blei, nga kwah phin nud ban kyntait ïa kata. Phin jop, phin ym shah shukor da lei lei ruh. Te to ngin duwai mynta ka sngi ba kane ka mynsiem shukor kan ym lah ïa phi. Pyrshang ban pule ka ktien ka jong U Blei, pyrshang ban shim khia ïa kane ka jinghikai. To ngin ïa duwai. Ko Pa, kane ka sngi nga wanrah ïa kane ka jingkren jong nga ha ki kti ki jong me. Ai ba kine ki briew kiba sngap ha kane ka por kan don ka shukor kaba kynja mynsiem kaba men plie, ka jingshemphang kaba shisha, ba kin lah kein Trai ban ïeng ha ka jaka kaba dei, bad ba kin skhem ko Pa ka jingngeit, ba kin ym poi sha kaba bakla, ba ngin da ïohi ko Pa ïa ka burom Blei ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ka kyrteng ka jong U Jisu na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. Khublei shibun, Blei un kyrkhu.